Acting Syiem ke Hima Langrin ba Bryllyen Syiemiong hak arphulai tarik yayong ula pensyai pat ba Shuki ki hajar ke Hima Langrin hak bayadei ba kajing keno uba pensyai lang lengdo uba lakam yaladi ba ude presiden ke seng Samla Hima Langrin uba keno persya ya kanong yalam Hima ba kila IY bean ya kimar kimata ni kijingmi ke Hima Langrin mentau senam hajar arpun riu hadu arpuh nyau. Uba Bryllyen Syiemiong ulaya thu kahima ka sedang ban syongsuk henrei kejing pentut ni pendik ha uba PS lengdo kadang yai Bteng bat penkulmar hapo kahima wat ban khang tala ya ka office kahima bat umsya ban rung hapo ka office hadu balami ka huri hura. Ulaong kajing keno uba PS lengdo ya kinong yalam Hima bagi IYBA ya kimar Hima kamlong kepada nongrim namar ka office jong ka KHEDC kala aibo de ka Hima Langrin nadu ka arpunyo tarik leber hajar arpun riu ban IY ya kimar kimata ni kijing mi hapo ka Hima. Hakabayade bakajing keno uba PS lengdo uba Bryllyen Syiemiong ulaong ba undang yai Bteng bet banlong u acting Syiem namar ka ying bishar kasyari kala aibor bat hukum hakashipau tarik yayong hajar arpun riu ban Bteng ya kakam. Acting Syiem jong ka Hima Langrin ngakwa ban ai kajing percaya kendiat halor kajing keno jong ba PS lengdo ya ka Hima Langrin ba ka Hima Langrin ka IYBan ya kimar lani kijingmi jong ka Hima mentakas nam hajar arpun riu arpun nyau tinga kwa ban pensai kendiat katukan ni hapi kilat patai Khubor kenang ba kipai ba jong ka Hima Langrin bat kumcu guru kipai ba jong khasinews kin nom sya ya lambakla haune UPS lengdo ba kamel di pode utau presiden jong ka seng Samla Hima Langrin ti ha kani ka por ka pemerintah nan ai ka jing pensai katukan ni spang kani ka jing IY ka jongi Himar Hima napta kani ka senam hajar arpun riu arpun nyau kalong kumni panadu benai Januari mentaga senam te nagalyang jongi ka Hima ngila ya penlong ya ka eksekutif darbar ang te plan di loan bang yo ban penkre ban IY Mar Hima napta kani ka senam hajar arpun riu hajar arpun nyau ten re bat hadin jong kata ngila panru ya ka approval lani ka jing menjur na ka dis council but ka dis council imtep na ki daw kala penslam no ya kani ka jing ai bor lani ka jing ai approval ban bangyo ban IY Mar Hima na ta kani ka sedam hajar arpun riu arpun nyau bat datang haga arpun riu tarik jong panai match baka district council kala ai bor ini bagi yo pan IY kimar jong ka Hima but nakaliang ka jong ngila issue notice kerki Shuki ki hajar Shuki Shillong ki tabo peru po ka Hima ba haga life tarik jong panai match ka dei ka sngi bagi yo pan IY kimar jong ka Hima ten re hadin jong kata kala don ka complain jong uni UPS lengdo apo dis council ba wong ba katkum ka ak jong ka Hima Langrin ba umpadap khatsan sngi umpadlong ban IY kimar jong ka Hima te hoi kata kalong ko badai katkum ka jing ka an jong ka Hima tari ka teng khupat sakawai pat ka point ka badon ha ka ak ka role jong ka Hima jong ka Hima ngila isu ya kata ka notice ka bakerki haka live hotrek jong match ben yo ban IY kemar jong ka Hima markat kom ka ak jong ka Hima ka ong ba ya kimar jong ka Hima lani ya jingmi jong ka Hima dei ban IY hapo jong ka live hotrek jong match jong ka no ka snam bat kinong shimwai ki dei ban sedang na du ka shiterek jong ubnai April jong ka no ka snam te halo kata ka nongrim ngila isu notice kerki no Shuki ki hajar jong ka Hima pan IY ya kimar jong ka Hima hakalai po tarik jong match ten rei hadin jong kata pat nakaliang jong ka dis council kala pensange ya kata ka jing aibo bat kala bu por biang bagi yo pan IY haka khandai tarik jong u April
hadin jong katu ka kandai tarik ru nang kaliang ka diskonsil hadin bakal ai bor bagi yo ban penlong ai kajing ai wai mar Hima ti lapan kan ria biang syaka kat santarik badai ha ka kat santarik ba nang kaliang jong i ka Hima ngil yo ban ai wai ki mar jong ka Hima bat ki khon ki hajar kulio ban wan syakate ka dorbar kila sakhi kata pangilio ban ai wai ki mar jong ka Hima Kawat nyemla ban len hak tugas ni kala don ke jing pentut na kaliang jong ni PS lengdo bakamil dia tau presiden jong kasen Samla Hima Langrin baong ba lada PIY ngin pentut ngem sya dan rein mar bakat kom ka riti ka dustor jong ka Hima kapor kala dei yang i bang yo ban IY nomar kat kom ka rol kalong de ban sedang hak shiterik jong April dan rei kapor kala yat hadu ka khat santarik jong April kemut ka Hima kala dunong kala dileno ya kita ki jing IY mar Hima bat kala dunong hadu steng benai kala lekno ka revenue jong ka Hima te kalong ka jingdu ka bakrau new PS lindo lawan ban pen kelumar lawan ban khang wat ye ka office jong ka Hima onum sya yang i Khubor jong ka Hima nga Syiem yaki menteri kilendo yaki dekot ke eksekutif dor barbaro ngem Samla yo setia banrong hapo ka Hima Langrin hapo ka office jong ka Hima te kalong ka jing kelumar ka bakrau te gesni dan rei hadin kumba arbaje kalong jai no kata ka jing ya kelumar bat nilai yo ban IY da ka besuk ha ka te ka khat santerik jong lu benai April minta ka snem te kajing pensai ka jongi kum ka Hima ha kajing ide bakani kajing IY ka long ba ngemla ban onom don uno briu bala ban khang ya ka hok ka jong ki khun ki hajar ya ka hok jong ka Hima ba ngi dei ban yo ban IY nak ka benta kano ka snam dan ni kano ka ki mar jong ka Hima ki bangi ngi dei ban IY don mano bala ban khang ya kata mar kadai ka hok kadai ka riti jong ka Hima na du Khubor kulong kuma mensua ti chicken tin ngas ngo ban ai khublei na ka benta ka district council hadin bangila pha ya jing tho ka ban ngin yo ban IY ha ka khat santarik ti hadu benta kamsham don kano ka objection na ka benta jongi dan rei ngilayo ban IY da ka basuk ha ka te ka khat santarik mentau ban April ti ngasukwa ban phai khndiat spang uni PS lengdo basat pen kelumar leni basat wo daw ya ki jing penyat jong ka Hima na ka por se ka por aga jing shisha ka Hima ka jongi kelas dang ban syong suk syong san kelas dang ban don ha pedeng ka roi ka par ha pedeng ki babon ki jing sub jing san ki shnong ki thau bat hapo ka Hima hi barokowe ten rei uniu breu ngem tep ukwa long Syiem ya le de ne ukwa barha pisa ne ngem tep ya kata ten rei na ka por se ka por wat ye ki daw wat ye kilat kelenti kumno ban pen klem ya ka eksekutif dorbar hapo ke jing yalam ka jonga but ikiwe ruki isu ki bakta ya ke emlang salang hapo ka Hima te nakaliang jonga kumu acting Syiem jong ka Hima Langrin ngas ngau ban persajur ya une Samla belawan ban pen kelumar khamtam ha kete gasngi bangi yo ban IY ye ki mar jong ka Hima pat khamtam dang menen kasngi ngi yu i ya ka jing barngam ka jong u ha ka we na ki private channel ka jong u ha YouTube ka jong u bo ong ba phendam dei ban ai bai musur ya kito ki nong simwai ki bala IY lengba ka jing IY ka jonga ti nakaliang ka jonga habang iya ka tu ka Khubor adap da ka jing sngaw lengo bat ka jing kendit ka bakrau ba uneu PS lengdo udeu bala ban khang ki bor peniyat jong ka Hima
ne ulayo kano ke order na kano ke bor ti nga ong persya ya ke ni ke jingle ke jong ni pias lengdo ba kalong ke jing berngem la ni ke jingle ke babean hadu kata-kata ke belong persya ya ke riti ke dustur jong ke hima ti nakaliang ke jonga nga ai ke khubor sya pi ki pajba jong ke hima Langrin nga ai ke ni ke khubor sya pi ki nong wai ye ki mar ki mata ber ki jingmi jong ke hima Langrin nga ai ke khubor sya pi ki nong khayi ki badon ha kate ke jaka jong ke hima Langrin ke badai ke area borsora area Cheragao ambat ki bahap hapo ke jurisdiction jong ke hima Langrin ba pinnam dei ban nget lani pinnam dei ban shani klumar haune ubreu bayalam bakla bat bapen klumar ya ka syong sup syong san kam tam ha ka jinge dei bat ka revenue jong ka hima marlada pi pim shania lana pim kongu ya ka jing penyat jong ka hima kan bu jing na ka benta jong pi ki nong sim wai bat kum juru ki ba khayi ki ba Bteng hapo jong ka hima tinga ai ka ni hima Langrin na ka snam sya ka snam ni juyo ban ai wai ki mar jong ka hima ka baningkong ka dei ka get by musur ka badon ha Cheragao bat borsora no ki jingmi ki ba mi na ki te ki yo hangte nangta sana ki lightly ki yo kata ka yo so Langrin ka yo mau pulun bat ka yo borsora nangta idon ru ka jingmi na ka khawaling ka ba crosslink na Shillong jong ka wakan si nang tang idon ru ke jingmi na i forest produce nang tang idon ru jingmi na ka umtong do kha bat kiwi ke jingmi ki baret te kita ki de jingmi ki ba na kalyang ka hima ka yo ban lum ya ka revenue na ka snam sya ka snam Plame tu kendir tu ke district council kai order MEP ban penyat ban IY kita ki hoi kalang ngila yo hadu lightly ki order pagin yo ban IY menta ka snam longkol aibor hoi la ibor de ka diskang reu tau bakam yu pentut ni jing IY jong pi hoi kadau yu ke kadau kadau ngam tip ya kata ka kadau ten rei mar bangi ngila yo hang jing sang ngila yo lightly ki order ti ngila de hok ken bangin yo ban IY ma ki wei ki snam yo tang ka wei ko order ten rei menta snam yo adu lightly ki order bangin yo ban IY ti kata ka long ba kan ni ka jing le jong u ka dei betang na ka jing ha bor ka jong u na ka jing ha ngala ban ong ka jing ha spa ka jong u ba u kwa mar ba da ya dei jing mutan bat nga ti u kwa ban yo no da kino ki breu ki ba u kwa ma u kai ti ngatrai ka dei ka tahi ka dau PS lengdo baha ka snam hajar pusau ni PS lengdo ula Syiem ya ka yo borsora bat uklem siu sya ka hima hadu menta khandai projar tengka ti kan ni ka jingkam jong u ba udei utau Samla ba khoj ba hok utau Samla ba trei na ka ka bit ka biang jong ka hima ti ka long ka balam ler hadu kata-kata mar dang ka snam arjar pulai arjar hadu arjar pusan kadon ko ke case bala ai the way you just take hasha ai criminal case yo neu PS lendo tin na kalyang jong ka hima ha ka jing ngau sun ai na ka benta jong u ngela yarap ban pensei ka bai case na ka benta jong u ka ba taki babun kilak hadu banda job tin rei uni PS lendo umdon kano ka jing ngau na ka benta ka hima ti kalong ka ka ba pen ngau si hadu kata-kata yang i mar wat ya ka khandai projar ka bula wai ya ka yo borsora ru klem siu nang ta saya ka ni ka pisa ka ba la kershan na ka hima na ka benta ka ba ya le kes ka jong u percaya justik bala ai criminal case yo u ka snam hajar pulai do hajar pusan te yakini boro lakit kli da ka hima rei kalong ka balengo yo neu PS lengdo ba umdon kano ka jing ngau na ka benta ka jing le ha jong ka hima na ka benta jong u wan ban Syiem ru
nginam la syuban ayu namarba watang kene ka pisa ka barim ka bu lawai na du kasnam arjar pusauru syam lawan ban siu te kala bujing yangi kum ka hima na du ka to kasnam hi bangila saram hadu kata tang na ka daw jong une UPS lendo tip dorbar po ka jinglam ka jonga dan Raymond syam snam akasnam arjar pusan ulalait ban withdraw no aya kataka complain ke jong u percaya nga ti ka jingkali kalong kum liu jat bro ngila ne amban syania ha kan diga pertai namar ba sipang u complain sipang u withdraw sipang u ong hawat sipang u ong ti nakalyang ka jonga nga kentho jor yu ne samla ba lada pilong u samla ba mut ban yalam sisha na ka benta ka jingbit jingbyang jong ki khun ki hajar na ka benta ka jingbit jingbyang jong ki samla po ka Langrin pidai ban long ban ne jingmut haba pi ong ya ka badai ong bit ya ka badai da pi ong ya ka babukla ong bit ya ka babukla ma ha ka to ka snam u complain yang persya ya ka jingsai pisa ka jong ina kalan compensation ka snam arjar pusau dan rei hadin padu ong ba kane ka jingsai ka jong kahima kalong na ka benta ka jingbit jingbyang kalong na ka benta ka bah kamiat jong kahima mentang ilas ngau thu ni withdraw no ya kaneka complain persya nga ten ri ka balengo kalong dang hakini ki khendiat tayo i ba upan ki embyang ya kata balai u let's say ya kata ka bisa balai u bam ya kata ka bisa ten ri ha ka jingsha ula uhi ula let upan withdraw ya kaneka complain te isngau samut teng habangi perkhat uneu samla ba sipang ule da kombai sipang ule da kombai ka penduk jingshania ingi kom ki nongelam jong kahima bat kum juru kom ki khun ki hajar ki ba ngi ngela shania nadu ki por ki ba manshwa pias lengdo nga ba nga deu acting ubala shawang dang menin ka sngi ngi iya ketuka channel private ke jong ka PS lengdo channel ka bakno nga ba ngadai uta acting Syiem ubala syawang ti kumno ngandang don hok ban IY kimar jong ka Hima ti katkum kani ka order jong ka high court badun buram ka jongi kani ka bapila ban yu ihang ni ba ngila yo ban steno ya ka ka bakadis council kala ya ka order haka pratrik bangan sange no ya ka jingtrikam kum u acting Syiem ten re ha ka shipho tarek ya leit pan ujor hangte ha high court badon buram ka jongi ha Shillong high court o Meghalaya high court ti ka high court badon buram kala ya ka ni ka order bangan petang biang kum u acting Syiem jong ka Langrin haduk menta bat haduk kini ki isngi ki banwan tat haduk bandapan banada kemoi pat te hadu mentang adang long hi full time uta u acting Syiem jong ka Langrin bat ka jingkeno ga jong u banga dei uta u acting bala syawang ka long ka balam ler bat ka bum donong rim hai marla yo ya ka order na po high court te ka high court ka dei ka bor ka ba khamagli ya ka district council te ka to ha ka jingin de bagata ya jingkali jong phi ba ka district council ka don ka jing itu yang aku mau tahu acting Syiem te ngi stand ba halor ka nongrim ba ka high court kala ai kan diga order ba ngandang petang ya ka pias lengdo nga ba ngadeu acting ubala syawang dang menin ka sngi ngi iya ka tu ka channel private ke jong u ka PS lengdo channel ka bakno nga ba ngadei uta acting Syiem ubala syawang ti kumno ngandang don hok ban IY kimar jong ka Hima ti katkum kani ka order jong ka high court badun buram ka jongi kani ka bapila ban yu ihang ni ba ngila yo ban steno ya ka ka bakadis council kala ya ka order haka pratrik bangan sange no ya ka jingtrikam kum u acting Syiem ten re haka shipho tarek ya leit pan ujor hangte ha high court badon buram ka jongi ha Shillong high court o Meghalaya high court ti ka high court badon buram kala ya ka ni ka order bangan
ketang biang kumu acting Syiemiong ka Hima Langrin haduk menta bat haduk kini ki isngi ki banwan tat haduk banda penbena da kemoi pat te haduk menta ngadang long hi full time uta u acting Syiemiong ka Hima Langrin bat ka jing keno ga jong u bangade uta u acting bala syawang ka long ka balam ler bat ka bum don nong rim hai marla yo ka order na po high court te ka high court ka dei ka bor ka ba khama khli ya ka district council tiga to ha ka jing de bagata ya jing kali jong phi ba ka district council ka don em ka jing itu yang aku mu tau aknen Syiem te ngi stand ba halor ka nong rim ba ka high court kala ai kan ka order ba ngandang petang ya ka nong te Syiemiong ti haga tu ko por haga snam arjar pulai ti nakaliang jong ki ba jong kai Hima Langrin rengkat bat ka seng Samla Hima Langrin po ka jingelam uni pi asengdo la komplain persya ayu Syiem nong te Syiemiong ti dang men syam snam ni ka district council court mokrwat kala ai kata ka judicial inquiry but ha kata ka judicial inquiry la pha ya kata ka judicial inquiry hang le po district council Shillong but ka district council Shillong kala pan ya ka kaliang jong boro arliang na kaliang jong kiba complain but kiba sha complain halor kan ni ka judicial inquiry judicial inquiry bangi hun ne am ya kaneka judicial inquiry tenri kapalengok kalong ba une u PS lengdo ngemtip ulayo ne ula don kano ke jing temu selendet ha din ba ka district council kalapan ya kaneka ka komen na ka sang Samla Hima Langrin an marka de ka komplainan ha tu ko por tenri ula kentaj ban lit komen ya kaneka judicial inquiry tingim tip kadon selendet ni kalong kumno ni tenreng isu I hakatu ka channel ka jong u ka boong ba nakaliang jong ikum ka seng Samla Hima Langrin milarem bat menta lawan long Syiem biang u Syiem nong te Syiemiong tenreng haduk menta kata ka inquiry kampat poisono kampat don kano ka rai ka batikna bala ni upaim nong te Syiemiong ula rem ne em ten rei ngisngau tenat pade namar kidon ki wei pat kid khot jong ka seng Samla na kaliang ka secretary na kaliang ki wei pat kid khot ka seng Samla ki bom sngau hon ya kane ke jeng bom lej ai comment ka jong u PS lengdo te na kaliang ka jong ki kidon ka jingkit khli na ka ta la ka jong ka seng ti ki la lej ban ai ka ka comment ba hun ya kata ka report inquiry jong katu ka magistrate nang tina mokorwat district council mokorwat ti kata ka de ka jing pensai ka jong ikhendiat spang ka ni ka jing le kelan ka jong ne PS lengdo ma ka jing sha udai ban ai kata ka komen khnang ba ka district council kala ban Syiem ya kanu ka rai dan ri ka belengo tip ngim tip ulayo ne ula don kano komen sim selendet ula lek kelan no ya kende ke benta te kum ki ba ngim don su ka jing syania watang khendiat ru yo ne usamla ubangi ngila syania naduk tu gisnam arjar arpulai ter